Naloro pur usam ka culture par ka jinglong tinrai ka shat la kempong lani ka shat ra kan thei ka waina ka tamasa jong ka raj nong tung Haribhoi district ka long kum ka lat ban pinya kendu lang ya ki jaj ban trio ki ba shong basa ha ki jaka khapot khampalat ya kata ka ni ka tamasa ka pau ha ka jinglong kerpang namar ka ailat ya ki samla nakat han ban jiet ya ki shi krung ka jongki lani ban pelait san shieng man lo usnem kani ka tamasa ka kringi ki jaj ban trio ba pher ba shong basa ha ki jaka khapot jong ka jila meglaya ba Assam ka program ka ba ailat ya ki pai ba ban I ishwa shadien ya ka jingya pher put bat san perthei bat ban rakhi kemen lang ya kani ka tamasa Henry ya ka rukom ban jich inkrung la pinjlan shwa ha ki ni san snem bla len ya kani ka shat la kempong la jura khi na du ki por ba minshwa kata na du badang don ka hima shillong karat nong tung baro ka don sau pi nyau tli ki shnong bat minta ka ha phapo ka jingkhmi jong ka hima khairem ki ba bon na kini ki jaka ki don ha ka block tu ka badai ka jaka ka badon ka ji ka japut ha preng ka meglaya bat Assam karat nong tung minta ka don ko ba khat arkur ha ka ba tam ka kur shadap ka la ban shimti ko mu he ne ki sim ka ba ka kur marsharing ka la ban don ya kerdan secretary bat ka kur stand kai don benta ha ka le nyam ha ka por pelong ya ka ni ka jingshat kawai na kilong kami ka badai na ka kur marsharing ka lai thu ba ha ki por ba minshwa ka ni ka shat ka judai na ka benta ki samla ha ka bala sha tangi ki thai soti ban shim benta ha ka ni ka shat bat ban jiet yau lok ne ka lok na ka ni ka jaka kalai thu ba ka rukom ba biang ban shim benta ha ka ni ka shat ka long ban don uwe ushin rang ban yang ha preng ar ngor ki kan thai la ka ba ai la yo u ban jiet ya ka priyo ka ba kwa ban shong lang baro shingim kami chat la kempong haka jing sisa te long chei ji chat tang ki tu ki banang sokti ki semla senrang la ne kan thei te haka por mandai te long kani ka jing chat la kempong em long kum ka group jong ki semla ya rep ki nadu bastang bet dia usumbai hadu pada dep tro de dep dum dep lang de kum ka jing kemen bayo ya u khau ku ba de long pelong ki kan ka jing chat de hakate ka por de lada em kitu ki bala baro chisnem la de bia lang la de bia mon ki la de bia kren ne khana ki long hakate ka la kempong de kasngi ba cicit ki ya ulok la ne kalok jongki then long hakata kasngi sisien bala ya rak chat rak ka chat rak kan thei ongki gani te la rak sendon ki cha jing ki ala long kum ka chat ya thok sa ha kum ka chat ya thok te kitu ki ba pau re hakani ka jing chat kamut long kum ba long ka niam kristan menta ka niam kristan menta te kitu ki ba ya hap te badai rbaya tho hakanim karukom te khengi gitu te kibala tam kenram kibala tam sneng selong te hakat kaniam tenrai nang menchua nang patem rekanika Kristen te gitu kiba ya chimlok hakanika chat kibar yo jira kentei dakanika chat te kamut ba kibakboy hakaburom kibakboy burom kawai pakalong kami kabala kam no kerta kabadai na karat nong tung kabadai ru kawai na ki nong rai pawar haka sha la kempong kalaong baka ni ka jing sha la stang daki kato kat ni ngut ki brio ki bala shat haka jing tem jong ka bom baka kesing bat kat nang ya ki por ki sngi ki nong ishimenta ki la nang bun min shwa tang ki thai soti ki la bani shimbenta ka ni ka jing sha Henry menta baro ki la bani shimbenta rinti dong mabuaka ngapri sata chan dong mabuaka ngapri sata kena ila penjo kari satri jeng parito cari ngam depo chan ngabe kakana kawandur hakani kurukom kasam la kan thei ka panjing bet na lau khpa ban le yashim benta ha ka shat la kempong ban je je lau lok chongka
kum tau kupa upin kan mau ya ka kun chapang ki jing e ki ba ka long kan thei ka hap an ya yang ba bat ban le na ka banta ka yeng ka sem ka jong ka bat upin tikna la ka long ka pala pin kre ne em ya ka lingkor kum ka long kmi ha ka shat ukpa jong ka sam la kan thei wan ban pet kum unong pet kai la dau shin rang u itnat ne umon ya kan thei upar shang bentrua ya ka bat la da ka kan thei ka phai dia kamot ushin rang un le chok pa da ka jing rai ban pan jing ben u ban sham korem bat ka kon ka jong u ha ka baning kong ukpa un kintat ya u da ka pen I ka jing e ki ba ap shakmat jong ka jing em shi korem henrei ushin rang u di ban bat bet ya ka jing tarwa ka jong u hadu da pediang ukpa jong ka samla kan thei karun san ban pelait san shi ki de khot pala kham rang ba jong ka ra ki le thu ru ba ki por ba men shwa la jule ya ka nyam ka ru kom ha ka por ba shat ha ka ba shit nga ki la ba nya lai san shi ka jing ra khie ka jing ien men shwa ba men ta kat kom ka jing thu ulong san ka kursten ha ka ni ka snem ka sha lok kempong ka long ka ba pher na man ki we ki kan hon ba ki jai ben rio ki la ba nya shat ba nya shim men ta ha ka ni ka jing shat ta hoi kum ka jing kali jung pi ong ba balai ki we ke kum no ki simbenta ki we ki participate mo simbenta ka ne ka sat la kampong jungi ke bade ka kulsor jung karat hoi ngan itu ipi kum mangala ong ba simbenta jung karat nang tung jungi ka don ha ka ne ka jaka ka baki khot ka jaka ya ka ja ba simbenta pade ka hap apo ka jelam me kalia ta ka dau ba kinik bentak badon sene pade kidon kijing ya khle ha ka jing ya song kidon kisnong ki bay khle ban ya song ma song snong kidon kisnong ki bangi song bay khle ki jai ben riu mut hang ne kidon kita ki jai ben riu kharwang kidon ki jai ben riu tiwa kidon jai ben riu karbi takumta kini ki jai ben riu karbi baro ngilong janlong kaju hi ka komsat la benong mo tak kadau baru kini ki hap apo kata ka area jong ka right nang tung tingidon ka jing soburom hak bangi penek pensa ya kini ki riti ki dustur jong ka right nang tung ki burom ya ka riti ki dustur jungi mangir ngi burom ki riti dustur jungki tak kadau hak ni ka sat la kampong jungi nama kemong mene ka don ka jing ede kamtam ni ki kharwang ka janlong ka ju ka komsat takadaw ki simbenta kene ka sat la kampong jungi bat kumjuro kine ki jaj benriu karbiru ki simbenta hi namar ngi buram kawe kulsor kawe kulsor temta ka singiru khot lang ki namar ba ban peni bangilong kawe haka kulsor mang ngilong kawe haka komporat brotherhood ki ma tengi dong long ta dia kumba ngiyo imo kar komlong mentang ni kiau telilang kumba pila pire thu kadon kejing ade culture dekat bang ngitip pa kadon kejing ya kelumar ke pembicaraan man kapur hakini ki benta kaput jong kami khali apat asam dia hak thato pio sngo thu lani pi don nem kejing sngo pa lengba kani ka lempung kani ka shat la kampong kadon em ka ban ra ya kejing ya jan ba kejing sutho jeng mut hapdeng kini ki jai benriu ki khasi ba kini ki wi jai benriu ki basa hakini ki benta kaput jong kami khali apat asam hoj kade kata pi ong hoj namar bagane kabenta kadon ha jaka ka baya kaja dan ka jaka ka badang we pen be ki ong ka area of difference mo de hakitu ki sibat ki por ki balai ka don sisa kata ka jing ya ka bomyo suntu jing mut mo te kane ka we ka de ba nakaliang jungi kum ka raj ni pen im krang ya kane ka sat ban bendon kata jing ya jan ma benom sgau namar nakaliang jungi ka raj ngim nong no ngim kenya ya tau put usam kata ka song ha ka sorkar la ka sorkar la ban penbej la ka sorkar kam la penbej ru ka raj la ne kultur la ne kriti ka dustur jungi ka im mo ladang idon ha kanong bentaru kamut ka kultur jungi ka im takadaw ka ne ka jiplong jungi ka long bangin don ka jing ya jan ban burom mi kultur iwe pat mut langba ka ne ka kultur langba ka ne ka jing ya participate lang kamut ka ngayu i baka don sisa kata ka jing ya jan bat kitu ki jing ya kalat ki jing ya kaja la penong mo kitu hakum ka ne ki ja te langba ka ne ngakermen ba nakaliang ki para do prasnam jungi nakaliang jungi para jungi ki ba nagwe ka jai benriu karbi nangta ki jai benriu tiwa nangta gorkharu langba ka ne kan penjan susu ka jing ya de jungi banom don kano ka jing ya kaja dan ka jing ya kan at ba
ngide ben don lang kata ka kawe ke jing sotu takum kane ka jing pelong jing ka penyajan yang ya ka jing ede Hagawe pagkalyang usim kena jong kahima kairim upa im habapan sing sim ulapente kena halor ke jingkam kahima halor karat nongtung boloong pakarat ke don laga jong ka mausieng kadai kerti kertusur ka pakerpang ka jongi kadon laga jong kanyam karukom ka jingbam ka jingrai bakiriti ka dostor ki bapensi sha bakidai ki kasi barwala da ki nishnong ki bahaba po ka blok tu kin hab haga jingpet jong ka chala sam hadin ka jing akran penbet put ka hima bakarat kan yai itho iki kum laki jong hakabai dai baka raj nong tungi kadai ka bala rim hi raj te kidai ka dai ka wai naki raj jong ka ribhoi jongi hapo kai makai rim te apa dai baka ni ka shat mutasingi kadai ka shat la kampung ka ba la pelong nadu kilong shwa man shwa kil seng ladang te kai ka balong mutasingi kadai ka jing penek pensa apa jong ki longdien ba mangi mata mo ti ngitip mentar bakani ka don haga mentar ka boundary mo isu kani ti ndrei kembapi i mentar ni don haga ni kisnong ka badon la ka jong haga ni kisnong haga ni karaj ka badon la ka jong ka nyam kurkom ka badon la ka jong ka shat ka kemen ti kalong ka ikai ka ba ngin ngismo benut kan mau bangindu kan ni ndrei ni kermen bangi kwa ruba kan ka kini ka cakah ni bukan hab baik bukan ne baik hapo ka rikasi hapo ka hima khairim jungi dia ledakan habsha asam kato kanika nyam karukom ka jing sensyar jong hima khairim kandang ni yo kandu no kata iya badai bakas sakadar kan ne behi ti nomor ka sensyar jungi kam dai tang hapo ka hima khairim kala dai nadu ka por hima sulong ti ka hima khairim ba mata ka ba lami pat na ka hima sulong ti kasin syakada kan ne be ni tingin pesngobi kunta kan Kasal la kempong kadai ka tamasa ka bala kring ki pajba na ki chai pen riu ba ni kan huon ba pher ka bawan ra ka jing long shipara ba ka jing sup hapdeng ki pajba ki basa ki jaga ka put jong ka jala me glaya ba da sam ha block 2 kani ka tamasa ka ba menshwa ka kring ki pajba ki ba bun na mar ki riti ki dostor ki ba kerpang ka ba sha ya ki priyo ban chet kurim lan ya ban pelai san shien minta kala long ka tamasa ka bawan ra ka jing dei shipara ka bam khen ya ka put usam ha ka bakun kani ka tamasa ka julong ka long bat kanyai long ka tamasa ka bangikon ka festival of love nani ka tamasa jong ka jing yen